Chukor nakaslem jong udongsan hima. Mentakasngi nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body ngi penpau ya ka jing sukhia halor ka jing penslem jong ka Education Department bat kumjuro ka Finance Department ban palla ya ka song pisa ka badai ka second installment ka balapha da ka Sorkar India sha ka society ka ba penya ya ka ne ka scheme SSA ha ka jala jongi Kepala Tip Kum ka State Education Mission Authority Meghalaya lani simam. Pi kani ka jing penslem jong ka Finance Department ban pala ya kani ka song pisa sya ka simam kalabo ya ka jing ya ka simam ban siu ya ka tulop sya kinong hikai SSA kibadon kumba khat arhajar sanspa sa phawengut kiba hikai haki school SSA habaro kawai ka jela. Nakaliang jong ka office jong State Project Director ka simam Isar Ambrose Marat nado ka Lifeway Trik jong ubnai March mentaus nem ila de pa ya ka sanction order sya baro kharbeitli ki district bat harangkat bat ka jingpatha ba ki dei ban pelai mar ya ka ni ka song pisa sya ki school managing committee khnang ba ki school managing committee ki yo ban siuno ya katulop jong kinong hikai SSA na ka benta jong ubnai January bat February jong financial year 2000 arpaway. Handai ka iPad ka ba penlongo yang ikum ka seng. Kumba kalong menta hadu menta ka sengi nakaliang jong ki district mission coordinator kimpat yo ya ka pisa na kaliang jong ka simam. Nakaliang jong ki association ngila persyang ban wat jingtip halor ka ni ka benta na ka office jong state project director. Hakaba nakaliang jong ki kila pentip ba ka jing bom la jong ka simam ban pa ya ka ni ka pisa syabaro ki district kadauhi kadai namar bahaduk menta kasengi ya kan ikapisa kadang don hak account jong ka state government nani ngila banong ba ya kan ikapisa dang bat da ka finance department ka Sorkar jela shushu nakaliang jongi ka association ngila wat jingtip ba ya kan ka song pisa kabadai ka bha baar jong ka fund kabadai ka second installment jong ka Sorkar India nakaliang jong ka Ministry of Education kala de banpa hapo jong ka Lifeway Trik ubnai March jong mentau snem. Handai ka iPad ka ba penlengo yang i kum ka seng. Bat ngi kwaro ban bo jingkeli ya ka Sorkar jela. Habaya kani ka pista la de ban pelai nado Lifeway Trik ubnai March jong mentau snem. Balai pat menta la jandap lai tiyo ban nakaliang jong ka Finance Department kampat la ban pa ya kani ka pisa saka account jong ka simam khanang ba ka simam kala ban le ya ka badon kam. Kumta nakaliang jongi ka seng ngi dawajur na ka Sorkar baka dai ban pelai marmar ya kane ka song pisa hapo jong mentatayo balada ka Sorkar kamla ban pelai kumbangi dawa nakaliang jongi ka seng ngimban se ban sim daki wei pat kilat kilenti wat pan pena ya ki program jingi khi khnang ban pen i ya ka jing persya jongi ya ka jingle jong ka Sorkar